Sara, phi don beit ïing man ka sngi? Hooid, nga don beit ïing man ka sngi. Kumba don hi ka por ba nga leit sha lad kumto. Nga shait leit kam sha ïing jong Manbha ruh. Mynne ruh nga dang wan. Sara, phi tip em? Tu sngi wan interview nga bad Manbha. Nga te la jong nga tip ba ngam ïoh. Jingshisha Manbha kein ban ïoh ba la pass bha. Tangba phi tip em, tu John. Hooid, nga tip. Ïoh pynban tu te bym pass, phi kynmaw ym shuwa leit skul ba fail beit. Hooid mo. Ba dei kumta mo, ba kumne kein sa ïoh ong. Ba mynta ka pisa ka la khlem briew. Man kumne te ngi la dep ai shisneng phi tu pisa. Hynrei kiba duk ba suk te ki duh kam lut. Kiba riewspah te ki bieit kano kano ruh ki ïoh kam beit. Kiba duk pat. Hooid mo, dei sha kata. Hooid phi, tangba isynei bha phi Manbha mo. Ngin shu leh ruh kam ne. Ka biang ka kata mo. Khnang Manbha un ïoh kam mo. Hooid. Ka biang phi. Oh, kumta. Oh, i don iwei itu ba shim interview. I dei i kpa jong paralok jong nga te. Oh, uba kumno ma? Itu ba pyllun ba kham sngaid, ba kham lyngkot itu i dei. Oh, tu sngewbha khlieh. Oh. I kop ka dur tu. I kop am sa bha. Oh, ka biang kein namar phi la ithuh bha em. Oh, ka ithuh bha. Te ngi plan da kawei mo. Da kaei pat? Leh noh kumne. Te Sara, nga rang leit shuwa mo. Hooid, phin leit noh. Hooid. Hooid to. Tangba Sara, phi hap leh kloi kine kam long rem slem mo. Hooid mo. Te sa shem pat mo. Hooid to, snang ïa phi mo. Khun, phi leh aïu? Oh, oi mei. Phi leh aïu? Eh, nga. Oh, balei nga ïohi phi kylla dur katne katne? Eh, phi mei, poi shithi na jingtrei phi. Eh, ki kam syrien jai phi ni. Ka shu thait phi. Kam aïu kata kata kaba man ka sngi ba hap rah sha tu sha ïing ruh, la kylla bad dur bad dar ruh. Bun kam kaba leit trei man ka sngi ruh, rah kam sa sha ïing ruh. Ki don phi mei. Ka poi na shithi mynta ni. Tu shu ka kam syrien jai ni. Lei lei phi khun. Tangba trei hok. Jini kata pat wan klas ke, kata pat wan. Pat wan klas mei ka por? Em, pat wan kein. Ish, to khana. Ko kata por. Ish. Ïoh ka wan na, Jenny? Jenny? Ish. Chi phi mei ko kata baje ruh. Phi mynta, la san shiteng te. Ish. Jenny? Balei khuslai kane kane? Teng teng seh wan slem ki em. Seh wan slem kumne ne? Hooid, seh wan slem kumne teng teng. Eh, tip shu eh mynta ba ka por ka nang ïa te phi. Nang la pyrthei mynta ka bym long phi em. Kynthei briew ne khamtam. Kata re. Eh, am shu nang ïa ïa. Kata kumne ïa la wan poi hi kein tharai shiphang. Ïa la wan. Jenny! Jenny! Shisha kumne se mei. Shi phi. Ni balei da khana. To, wat ju khuslai. Wei kha. Oh, ta la wan. Oh, phi dang shu poi. Eh, nga la ïohsngew ba khot papa mynne ruh tang ba. Papa slem mo? Oh, nga la ïoh jan shuwa. Oh. Te phi slem kumta. Nga sngewsih bha phi, nga hi khuslai phi ko. Ni, haba ngi pynbeit ïa klas te ban leit picnic te papa. Picnic? Hooid, ngi mut leit na klas. Oh, kumta? Hooid. Phi mut leit na klas? Hooid. Eh, ym long phi. Nai. Kaba nai leit. Phi kwah leit picnic te ka sha lam ke ïa lam ïa me kha senda. Ni, da leit na ïing, leit na ïing kein tang ba kwah em ban leit na klas pat. Haba ngi dei last year mynta te ngi kwah em ban leit lang. Nai, nai. Ngam kwah phi leit. Ngam shah leit lei. Oh, papa. Please. Ong ong pa se. Ni phi. Ïa leit paralok phi. Ïa leit na skul te mynta te ba ïa leit hi. Ïa leit na skul, ïa leit paralok te. Ni nga shu ïa, shu leit. Ni ki paralok kiba kumno phi leit tip. Ym lei lei. Da leit ba ki la tip hi na skul ki ïa leit na paralok. Ym lei lei mo. Leit da paralok ym lei mo. Paralok ki ïoh kiba biang. Wih, tai leit te tymmen ïa shah. Tang si. Eh, ym lei lei, ma leit shah. Bapli. Ba shu shah ban shu khang than kumta, ym dei lei. Namar ba leit na skul te ym dei ba leit hi. Mynta leit shah. Shah. Ngi mut leit Sohra. Sohra? Hooid. Ni nga tieng te phi me ïa ki shi jaka ba shngaiñ ïa phi. Em, kaba shngaiñ Sohra. U nga ruh nang leit nga ruh wan. Kaba shngaiñ ha Sohra. Ïa nga leit, bapli. Te nang leit skul ki nang ïoh leit. Lashai nang leit skul la leit trei leit. Lashai la ma ki nang ïoh leit, ma ngi leit bro. Oh, nang leit bad phi bad paralok kane ka kham ïa ter ïa. Thait nga. Nga sngewsih phi nga. Te ko nga ruh ïalam ïa phi bilang. Kan kun ti te. Sa ïa ïa ïam. Ko tymna phi paralok hi ïam. Mo. Oh. Tah, ani la kane ha jong phi. Ani nga pat ngam sngewsih phi. Eh, ym sngewsih phi. Balei ym sngewsih? Tapi phi pynrit mynsiem pynban. Te ki, ïa ki khyllung pynban ju dei. Pynheh mynsiem pynban. Ong da leit, da leit te briew te Blei. Mo? Ah, sngewsih. Phah ban mynsiem mo ba kylluid. Mo da balei kham ïa khun ba khan leit. Me da, mynsiem da samla me nga ju khang ïa me ban leit seh seh ruh bad ki paralok. Ngam ju khang. Te shah ba khan leit bapli. Bad ki jingduwai. Ta, tang ba, sap shane. Haba leit, da leit, da ïaid biang biang, da peit biang biang. Da peit ïa ki paralok kiba kumno. Ïa sngew. Ta, oh, papa, dei ban ko mo ïa kata. Ïa ki paralok ruh kiba dei kiba tip briew tip Blei. Dei ban leit ki paralok kiba kyntu kumne. Mo. Me shi ba ti leit shongshit khlem bih te me. Ho. Ym ju dei ban leit shongshit khlem bih mo. Da kynmaw pat de. Ba mynta ruh shu ïoh ban leit kumno bad i pa i pha. Mo, la pynbor ni ka. Thank you, Mika. Te ta. Ta sa leit kata. Ta sngap kum ong i Mika, ba ong pa. Ïa sngap. Ta. Thank you, Papa. You're welcome. Thank you. Tang phi te Mika ba sngewthuh ïa nga. Nga mo leit ïa phi nga sa. Nga thymmai pa.